that to its logical end. Kami Khalia Public Service Commission kala menjer ban Pyllait ki marks jong barok ki kertong ki pelaya kon ya ka examen Khalia Civil Service preliminary examination ringkat ki Jubab bat ki jing penbet Hapoh at pasau Kynta. La syam ya negarai Hadien ke Jingïakhih persya da ka Seng KHASI Students Union ka badawa ya ka jing khot jing suba ka ba kambha. Usyong knor ka Mpsc ula pentikna ya ka ni ha ka jingyalang bat ki nongilam ka KSU. Ha ka ju ka por ka KSU kala kerpat baya ka bha interview na ka benta ka kampulit ka jela dei ban pen phai biang sha ka jing pen bana jong usnam arajar khat khandai ka balong iweila ar point san ha ka jaka jong ka bha ka ba iweila iwe point san ka ba menta Hingga jersey kula don lupa andai ngatrai imax kula don lupa ngatrai ka pertai komputerais menta ngatrai kamnai kuslam takadau ni bukur apso Kynta agli yang chaman blok kubur kata banle le dakadon ka jingle tu kata de le tu hi te kemut le tu kinong le tu da sa jingle tu andai agli yang seng kuat tang gawe kemokran kong meni tang jing sedang nang ni sakmat kuat ba sistem kubat kemai ni balong transparent dari sarkar ka hak sutu ban hab semru ka jing bakli pada habru ban interview keresu HU ajar kendai pemi ka ai 1.2.5 takartasman ada indak la shortlist pemi da keresu 1.2.5 kebeli kelak takdon ni sudah tidak biasa kom attachment no sistem nanti penkelak berdon kelak don ka Seng Giant National Council bat